Kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka sngi ba kyrpang jong u Saheb Thomas Jones, missionary na ri Wales, uba la wan poi ha Sohra ha ka 22 tarik u Jylliew 1841, bad uba la tip kum u kpa jong ki dak thoh Khasi. Ka Synjuk ki Nongthoh Khasi kaba la tip kum ka shnat treikam kaba dei jong ka Khasi Authors Society, West Khasi Hills, ka la pynlong ïa ka jingrakhe ba kyrpang ha Nongstoiñ College mynta ka sngi. Ha kane ka sngi la pynïaid ïa ka jingïalang da u Paiem Phylla Sing Syiem, u Syiem ka Hima Nongstoiñ, uba dei ruh u President ka KAS West Khasi Hills. Ha ryngkat ka jingïadon lang ki nongïalam ba ha khmat jong ka Synjuk ba kynthup ïa u Dr. K D Ramseit, Vice President ka KAS Seng Kmie, ki nongkitkam ka shnat Nongstoiñ, ki pastors, u Reverend Father A Nonglang, ki nonghikai college, ki khynnah pule na ki college bapher bapher, ki nonghikai skul, bad u Bah Macmillan Byrsat, MLA ka Nongstoiñ, uba la shah khot kum u kongsan. La pynlong ïa ki jingrakhe ha ki ar bynta. Ha ka sien shong kaba nyngkong la ïoh ïa ka jingkren na u Dr. K D Ramseit bad u Bah Macmillan Byrsat kum u kongsan. Ha ka sien shong kaba ar pat la pynlong ïa ka lympung ïathir jingmut halor ka phang u Thomas Jones bad u synñiang jong u ha ka imlang sahlang. Ïa katei ka sien shong kaba ar la pynïaid da u Babu H Whiting Mawsor bad ki nongkren ba kongsan ha katei ka lympung ïathir jingmut ki long u Dr. Kampher Phawa, dkhot jong ka KAS, bad u Reverend A I Kharshiing. Ïa nga ki shait kynnoh beit ban ong ba hapoh Secretariat ha kano kano ka committee kaba don ba la don utai ba long conservative, uba pyrkhat beit tang ïa la ka jong ka tynrai, um ju pyrkhat ïa kiwei pat. Uwei u expert uba dei u IAS officer uba la shongthait, u ong ïa nga ba ma, tang kawei ka jingduna jong phi, phi i tynrai palat. Phi long conservative, ong. Balei phim kdup lang noh ïa kane ka jinglong jong ka pyrthei kaba ju long mynta? Ong ba to embrace with the modern world, ong. Nga ong i peit, peit lada baroh ki ri ha pyrthei mynta ki i ïa la ka jong ka tynrai, ïa la ka jong ka ktien. Ka ri China, synshar mano ki conservative, kiba i ïa la ka jong ka tynrai. Ka ri England, kaba shisien ka sngi mynshuwa ka la synshar jan march teng ïa ka pyrthei. Mano ba synshar mynta? Conservative, kiba i ïa la ka jong ka tynrai. Man ki ri ha pyrthei, India ruh mynta conservative kaba synshar. Te nga ong ngi u Khasi ba tang shi troh, lada ngim ïatylli ban ïa dawa ïa la ka jong ka hok, mano shuh ban dawa? Ki don ki jaitbynriew Khasi jong ngi, ki don ki katto katne ba kim kwah shuh wat tang ban kren Khasi ruh. Ha ïing ha sem da ka ktien nongwei. Ïakynduh paralok ruh da ka ktien nongwei, don paralok ba ïaleh klas lang bad nga hapoh Sipsing. Ynda ïakynduh ïa nga u la hikai college, u khlem nang shuh ban kren Khasi. Ong nga phim kynmaw shuh se. Phi dei nangtang ta phim kynmaw shuh ïa la jong ka ktien. Ong em, ngam kynmaw shuh. Nga sngew lyngngoh. Te nga ong ïa phi ba ngan ym bat shuh ka por ba ka por ka la ïaid. Hynrei ha ka jingshisha ka don. Kane ka subject mynta ka sngi ka long ba ban ïakren ïa ka jingnoh synñiang jong u Thomas Jones ha ka thoh ka tar jong ka jaitbynriew Khasi. Lai sa tang ha kitu hi ki bynta kaba u sah ha Mawmluh, Nongsawlia. Kitu u la lah khyndiat lehse ban pynsngewthuh ïa la ki kmie ki kpa na ka bynta ban phah skul la ki jong ki khun. La ong ba la don ruh ki missionary, na pdeng ki missionary ba ai jingmut ïa u Thomas Jones bad ong, nai hikai ne buh skul ïa ki Khasi namar kim pat da ïapher eh ba kita ki shrieh ki tngaw. Ngam haduh kata. Te wat nym pynsep ei ïa ka por jong phi. Pat poi kata ka por jong ki, kat pat kot kata ka jingshemphang jong ki ban leit pule. Te hapdeng kine ki jingtheh umphniang triang, u Thomas Jones u la ïaineh khlem don jingkynran dien haduh ba u pynmih syndon ka kot kaba ai kyrteng, ka kot pule Khasi Abbey. Ba nangne shakhmat la nang pynbha shuh shuh ïa kane ka kot ba ngi tip ba la thoh ïa ka ktien Khasi ha ki dak thoh Roman. Ka dei ka jingtrei shitom ka jong une u riewkhraw ba ngi kynmaw bad pyrto pateng pakit ïa u kum u kpa ki dak thoh Khasi. Ngim lah ban klet ïa kata ka jingnoh synñiang ka jong u ha ri Khasi Jaiñtia ba ïeit jong ngi. U la pyni ïa kata ka jingïeit ïa ka jaitbynriew, na ka jingïeit ïa ka jaitbynriew. Um dei kum kiwei pat ba shu kwah wan shane ban kjit lane ban rong noh ïa ka spah jong ka ri Khasi Jaiñtia ba ïeit jong ngi. Ka spah khamtam eh ka spah mariang, ka spah jong ka khyndew ka shyiap. Hynrei une don kata ka jingïeit ïa ka jaitbynriew bad ka ktien jong ngi. Namar kata ngi donkam palat ban kyntiew shaphrang ïa ka ktien Khasi la jong ha ryngkat bad ka akor ka burom. Haba bun palat ka jingtneng ïa ka culture jong kiwei, don ka jingma ïoh ngi duh noh ïa la ka jong ka culture.